Kine ki soh mylleng. Mynta la ïoh da pyndonkam. Peit kum kine. Kine ngi la ïoh ban pyndonkam ha kano kano ka bynta lada ngi shet dawai. Ym dei ba ngi shet tang ban bang ban dih, hynrei jingbang da dih une ruh te haba shet lei sngewbang bha kine ki soh mylleng phin da shet phin da dih. Hynrei mynta ngi la ïoh ban pyndonkam ïa kine ki soh. Te phin dih kine lei por shi sngi bang bha kine ki jait soh mylleng kine. La long hi ban pyndonkam haba kino kino ki kam kumba ngi la batai. Sngap ngin sa batai. Te kumno ngi pyndonkam ïa kine ki soh mylleng. Ïa sngap bha. Te mynta nga shu batai tang ban dih, ban dih ruh bang bha bang sngem bha kine. Te sa sngap kumno ba nga pyndonkam ïa kine ki soh mylleng haba ngi pyndonkam. Te ba ngi shna ki dawai ki dashin ha kano ka bynta. Te sngap bha mo. Te mynta ngan pyni ïa kine ki soh, kine ki soh mylleng, kumba ngi ong ngi khot da ki soh mylleng. Te une u soh mylleng he, une u soh ba bha he ba bun. Te da kine ki soh phi lah ban pyndonkam ïa kiba khluit ding, ïa kiba khluit ding khluit. Te phi lah ruh ban sah, phi lah ruh ban dung, kum kine phin dung bad phin sah tah hangto jaka ba khluit ding. Phi lah ruh ban tah dung haduh na rwet hynrei sah sop bad sah tah. Te kita hi ba dei shaphang ki khluit ding. Te phi lah ruh ban pyndonkam ha ki dawai ban dih kum ki gastric, kumba ki nsi. Phi lah ruh ban shet ïa kine haduh ban da ot. Phi lah ruh ban pyndonkam thad tyrkhong ba phin ïoh baroh baroh shi snem. Te kiba suk gastric, hynrei ym dei uba, ym dei uba cherap, hynrei da la dih kum kine, hynrei uba khlaiñ bor bad u lah ban pynduh ïa ka jingpang gastric. Lada phi not, phi minot u duh ïa ka jingpang gastric. Te kiba pang gastric lei lei, da kine lei ki long kiba suk bha ban sumar ïa gastric. Te kiba don gastric. Te kino kino ruh kiba, nga shna hi kita ki dawai gastric. Te nga shna da kine ki soh mylleng. Ki don da kiwei ki jait, ki bun ki jait ba ngi shna ïa gastric. Te lada kam ïadei kawei, nga ai da kawei. Te ngi lah ruh ban remix lang ha kine ki soh kita ki dawai gastric. Te lada phim lah ban ïoh kum kita ruh kum ngi ba ngi ai dawai, hynrei phi lah ruh ban shet kyrpang tang da kine, hynrei ka la ïadei shibun. Te ngan tharai, te tang ki nong ai dawai kynbat hi ki lah ban tip ïa kita kumno ba ngin da tah lang, kumno ba ngin ïa shna lang pat kiwei kiwei ki jait. Te lada phim tip ruh phi lah ban shna tang da kine ki jait ruh hynrei la bha. La bha hi. Te ïa shna hi da kine, mano mano ba don gastric, mano mano ba don kata ka jingpang, hynrei une hi u ïarap bad ym dei ong ba ïarap ba u dei ba u pynkoit ïa kata ka jingpang. Te khublei shibun, mano mano ba kwah ban phone, phi lah ban phone. 9378181851. Khublei shibun baroh.